Kadai tang ka film kapla sumudur no nongsna no director Henry ka film papa kala kelapan ban kerensan bani lap sya kajat ben riau marbon ba kishenrang ki bawan ki habiju cinema hall ka singistang banyo I kan ni ka film kelapan pau bakla dei ka por ban ai chat no shokpa na ushenrang umsho na ka kme ni kenthai na maru shenrang dan bor la ka yeng lok ne ka yeng kor habai kran kishenrang ki blai I kan ni ka film papa habiju cinema hall kila ong bakani ka film ka don jingmut shisha ka bakring ya ka jingmut ban pelung man sem ne ban penyam ru ya ki to ki bai kendo halai yeng la jong kila ong bo wat la ka dei tang ka film dei ha ka jat ban riu hi ki bon ba ki bamat ya kani ka jing em kum bamat uting shop ha kani ka film namar andau la sha be na yeng long dan chakai u ha yeng kor namar dan sa ukunum shushu kila pen pau bakani ka film ka ai men sem ki shenrang ban ai jat no chokpa namar kila mat ya ka jing ai jat Shaka kami ka pelong yu shenrang bu untulot bor pat ki ngej kem balada ki sam lagi berang wat ya ka yeng kasam ka bathamai lada ki sedang no menta ban aja chokpa kan long ka lenti ya ki pateng hadian habot kumba ka perthai selansar ka ai chokpa haba persyang ban ikran be ki samlap kenthai ber ki long kami ki lapen pau hadian be ki lada pan yu I kini ka film ki ai jingkershan baka jat ban riau kala de ka por ban aja no chokpa ban klan ki yeng kasam aga ju ka por ki nangket kam ba khamat ka singkhong rumpei thamai kabre ka seng ban mat lenti ban aija chakpa kilawan keu habiju cinema hall ka arp sautrik nailor ban le ai min siam yakani ka film bakan long ka nongpen I nuksa ya ka jing sha le ben ushenrang habai kran ba revertes paryong vice president ka SRT baru ba Benjamin Kharpor bade utkhat kilapan pa ba lingba kani ka film kan sa kersiu thia ya ka jai ben riu namar ushenrang khasi hadu menta dan bor hayeng lok ne hayeng kor ka dauten rai ka dei namar ka jing aija shaka kme Henry panda dei ban aija chokpa ka baning kong bu shenrang khasi unbat ya ka khai ka pateng ka khoma ka long menta te baro ni ai kumi Henry ma pangilay ka ji kani ka film te ngai ba atbang idon kam ban ban aija chokpa na kan khame ga jai ban ri te ana pe na so ta kan te a try Persyan ba kadustur jami kan ajak nak cukup maba pa kamu kajak benda kasi bakin dan nak kajing ket kiri hakayin kasam bat kata yin kini bat hakayin kakikun namar bau shenrang kasi ni bentar long no ba hayin kini ulang tahun kubu kini bat hayin kun dah ulang kubu pa bila ada ajak nak ni ki kalau bat kikun siapa dan nak kajing ket kiri ba kakau Wii bagadan ka jingkuna hakina ka store aja kami ba penlong di ba ngada usrang kasi don seka lah yang tur la yang blog ro manra ro ya ka jingtron haka sakre ta ni sim ya ka la tu bangin pensapriang ya ka nongring ban ai chat no sopa